Kijing tip bagi khobor ki baman la kasni naw khwasi kai channel siang bahal subscribe naw manta. Uba san bor shulai ubrai UMLA ka seng BJP ulapha ada kisithi Shah Sharman jong Law Commission of India u Justice Ritu Raj Awasti badawa ba amdai ban pentrai kam ya ka uniform civil code UCC ha ki shudal area hapok ka jala lani ki jaka hame khalia ki bodon hapok ka jingpen bat jing sanchar ka kernit bahan reu jong keriti sanchar katkum gatai ki sithi baw lapha uba san borul ong ba kumunong mikmat ka BJP na pok ka jala me khalia nakapor sikapor ului jukren halor kimat ki bakta ya ginang song jong ka jala badul ong ba ka UCC kadai kamat ka ba haban perkhat bat kum ka an ka ba pentrai kam da kari ka badai ka jing sngan ya kirit paj bat ban ajing ada ya kiriti dustur jong kirit paj ki bodon hajala ka shatai lammi ngi kari India ulong ba ki jinglong bekerpang ki ba ki jat mrulom khasi jantia bat karo jong ka jala ki don ki dai ki ai ki ba penlong ya ka jing sanchar dalade om da ka bor sanchar ka bawan nabar ka bladon hapo geriti sanchar kari u ba sat borul ong balada ka sarkar pedeng kan petrai kam ya ka UCC hapo ka jala kan kata ya kiniam gurukom kiriti gidustor bat ki jingit ki balabun bat ki jingit ki balabun nadu hentai ka balapolong ya kirit pat ka rilum bakit long ki jai mriu ki bakerpang jong ka jala Meghalaya bat ki bak kamper na ki wepan hapok gari bat na pedeng kirit pat jong ka than ki khasi jantia bat ki karo jong ka jala ki don ya ki jinglong bakerpang ki bakmi ban penyai ya ki jong guru kom nget bat ki an kariti dustor ki bahap hapok ka sexual jong kariti sanchar kari u ba san borul ong ba ka Law Commission kalapan ya ka jing pesngeu na ki kanhon per hakabai dai bat ka jing petrai kam ya ka UCC bat ki babun kila persya ya ka ne ki jing temu ban petrai kam ya ka bat namar bahaban pej kat kum ka jing pesngeu jong ki pat ba ki babun ki pat ba riulom ka jala Meghalaya ki don ka jing ting yo ba ka ne ka an jo ka sarkar preng kalong persya ya ki an ka ritiu dustor bat ki jinget ki balabat nadu hentai Shushu uba san bor shulai ulong balada petrai kam ya ka UCC hapok ka jala Meghalaya kandon ka jingta ya ka jinglong bakerpang jong ki kandon ajat kimi ha ki imlang ka salang hapok ka Meghalaya bat ulong ba ka sarkar preng kalong jinsur ha ka bai dai bat ka jingtmu pentrai kam ya ka CAA ha ka ba ki bobon ki jakari ulum jong ka jala shatai lam ngi kari ki lalait na kane ka jing petrai kam ya ka CAA kumtau ba san bor ulong ba ya kane kerkom le ladai ban pentrai kam man penek pensa ya kiriti dustur jong ka an ajat kimi jong ki pai rilum ka jala Meghalaya kumta ban penek pensa ya ka jinglong kerpang ka riti ka dustur bat ka jing riuspa ka culture ka bayada ya kiriti sanchar kari uba san bor shulai ulo kerpat ba ka jing tmu ban pentrai kam ya ka UCC kadai ban om pentrai kam ha ki sexual area jong ka jala Meghalaya